His bin son Marwan bat ka Marquin Les Ramsien kila long kila adu na pedeng ki shinrang bat kin thei ha ka jinga ko mare 7th Shillong 10K run arja apun rio bala penlong da ka Meghalaya State Olympic Association MSOA ha ka step jong ka arun nyo trik jildio ya kan ka jinga ko baju penlong man usnam la penlong ha ka singi bayajan bat ka jingra khi ka International Olympic Day ha ka arpulai trik jildio kabari ka singi bala sengi International Olympic Committee ha u khat pras pa khnap saw ya ki jinga ko mare 10 kilometer la penlong ha ka leng ka perthei bat ha shlong la sakhi ka jingwan ne shimbanta jong ki spa ngot ki nong ya mare na du ki khna samla hadu ki bala rangba man la usnam kani kalumpung kala long ka bajom da ka jingkershan barat ba da ka Directorate of Sports and Youth Affairs ki bor penyat ke East Khasi Hills katanat pulet bat ki phongot ki volunteer ha kani ka jinga kop u his bin son ula yo ban khor ya kanam la do kat ba wan bok el mau phlang ubade ula do ha ka jinga kop how ar ja psaw ula wan ha ka kerdan ka ar kat ba ujunam phawa ula wan ha ka kerdan ka balai kat ba ha ka liang ki kin thei ka Marquin Les kala yo ban khor biang ya kanam la do ka bala job ru ya ka jinga kom ka bala long how ar ja psaw kum ka wena ki jinga ko mare jingai long distance ba pau khmat ke dila kalawan ru ha kerdan ka balai hadu arsien kata hau arja arpu ar bat arja arpulai kat ba ya kanam ka ba ar mentau snam ayo ra da ka jidalin tempuny kat ba ka Marquin Les pale kalawan ha kerdan ka balai baro ki ar ngut kinong job kila yo ya ka song pisa ka ba marsana jartingka ki bawan ha kerdan ka ba ar bat balai kala yo mar lah jar tingka bat ar jar tingka kala don ru ka khusnam ka ba kerpang ye ki bawan ha kedan ka ba saw hadu ka ba phra kat baya baro kinong shim bentai ki bala palat ya ka samsan snam rta ka MOSA kala ai da ka jing ai ngobha ya kan ni ka jinga ko mare la pli da unong ya mare thong ba pa khmat jongari uba Winning Star Lingkhoi bat unong yo khur takma hak International Karateka Udamang Singkon ubadeiru District Sports Officer bathma ke East Khasi Hills hakani ka sngi laidon lang ru working president ke MSOA uba John F Kharshiyang bat u General Secretary ba Faini El Parian ki bala pen story kinong yamare bakine shimbanta hak sora International Half Marathon arja avnriu kabanlong hak South Trick unai lur kajing penung kerteng na kabenta kan ka half marathon kan pli na do ka shitarik nai tung hak ba on pediang ya kajing penung kerteng tang na kabenta khatwe hajar ngon